Ka book palias kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka General Studies Paper 1 pinkeng aktiari lade na ka benda ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4R phila ban yo ye ka na kitukan kod paro ha shilong Mentaka sengi kinong ilam jong kamau khama awir village organization kila penlong ya ka convergence camp na ka bantaban penshan sha ki paranong shong shnong ya ki scheme babunjat baka sarkar pedeng kala pentre kam ha ka banyera ya ki paitba ha ka ri hi baro kawe ya ketika kam la penlong haplau jong ka yeng dorbar jong ka shnong bat la penya ye ka jingelang dau ba Josephus Thongni ha ketika sengi la play ye ka kam dau ba CP maukon video ka nongstoin blog ha ka balai don langru ki officer na kitanat baper jong ka district baguntup na du kitanat koi ka kia ka Meghalaya Rural Bank katanat labor katanat research planning ka NRLM bat kiwe ha ka baidei bat ki scheme ki baga sarkar pedeng kalamang na ka benta ka koi ka kia layo ye ka jing pensyai na officer jong ka district medical and health officer nalor kata layo ru ye ka jing pensyai na ikong Shidalin Sangriang halo ka jing trekam jong ki self help group wat ki village organization baper Tinga pat na kalian jonga ngam tipsu ngan ai jing batai ayu nomor pila don lupa ka PO pila don lupa ka SG ti wala kataru ngan ngit skem bahang ni kumba menela ngalak kli nai ba Kevin I cluster coordinator jong kanika pendang rei ngalak kli dan ka nu tliwing ha kanika snong tila kli na irang ba dong bat ngilak yo jing tip ba ka don arspa ar totally ki tliwing Teki SG pat hang ni ngidon tang khat sam teli. Mau bat ka viu ngidon ka wei. Ka pamut ba kidang pun bah ki long yeng ha ka ni ka snong ki bon pat don ha ka SG. Tinga sim ka kalat menta ka sni ban ai jing batai ya kitu ki bon pat don ha ka SG. Bat ru ya ki badon balak don ha ka SG halor ka ni ka NRLM kumno ka trikam bat kumno ki ai kita ki jing mentoi ba phi Pila banyo da ka bapidon hapo ka SG. Ti ka NRLM hi kumangitip mo ka National Rural Livelihood Mission ka trekam bati SG. Ling ba ki longkumi ha ki tliwing baro. Ka longkumi ka longkum ka dwar ha ki tliwing jong kisnong ki thau. Ti ki SG ki long ki ba kongsan ba hapo ka NRLM. Bat ki ki kam ki bakum ka SG ki trekam ha ki snong ki thau ngasipwa ban ai lai teli kita ki mat trekam jong ki SG tenga ngi skam ba pin persang ban sumpu ikini ki lai teli ki benta ka ban kong jong ki SG kalong ka benta ka ban kong kalong ka convergence mo ka convergence kamot ka ching ya trelang bat ki line department bat ki wei ki office sarkar kumba pila penlong mentamo te kata kadeka benta ka banengkong ka kata ka convergence mo lada pila don apo ka SG kidon ki benta ki ba pihak ya tre pun ba ki benta ha ka bayade bat karap kari jingri nang ta ki kam sibo ki kam khai pateng lani ki wei ki ba hapo nongstone block hi ka sarkar ka apu ki office baper ban ai jing yarap lani ai jing mentoi ya phi ki nong snong te ka SG kadan ya kani ka benta ban ya trelang bat ki wei ki line department kumba pila penlong menta ka sngi te hapo ka village organization part ka badai ka kami jong ki SG ngidon ya ka wei ka sub committee mo ka bangi ong ka convergence sub committee kani ka convergence sub committee kan pek kan kami ya kani pat ka benta mo